Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. MLA jong kanong tumay constituency ba Charles Pyngrope, ula Kyntait wari ka jing Kynnoh, jing ikato kaningon ki brio, kumalapaw haka social media, ba uday way na pedeng ki bala Leit shimenta ha ka jinge Khawai Ïathoh shongkurem ka bala long ha Greenwood Resort ka badan ha ka shnong Khanapara ka bahap ha uput usam jong ka jela asam uni unong mi ikhmat jong nong tmai constituency ha ka jinge kren ba ka Batisi TV ha ka khalai terik unai tong arjar arpau ula ong ba kum unong mi ikhmat pat ba kumnu un Leit sha ka te jinge Ïathoh shongkurem ka bala long shabar ka jela ha bawat tangi kitrai nong Ïathoh ru dan satia ka jinge Ïathoh Ngaya sungau na katoa ni kibrio kibofoni nga ki ong ba Charles ru Leit ne sutu suruh wedding dia ka jing pensai ko long kumne kain ba stang apa deng kong te ngam sumi orang no invitation ka ba ar ya to yeng ngam da Ïathoh bai ru adu mentar ngam tip ki menu kain mental ba ki ini ki social media te nga sutip ba ki dei na kata ka yeng kata Henry jingi de jonga te ko ba jan ne ba jinga ko amdani de te kalau tang ka jing kren jong brio thrai inre te ladi te nga hamlain wad nga snguru a kum kini ki porte wad ada ka ba de ba nga Shah invite ru na try have decline ke namar kam long pi namar ka interstate border gi dang khang ka tu long te kum nong mi phat la da pin khain ka ai ban Leit shadu se Khanapara bom de ka state la jong te kami hap ke em long kata te kum pensai mengam ta ken kum riu rong ba ong no ngam ong so kum nong mi khmat jong ka jong ki pai ba ni kum riu rong ba ken mi dan ka jing ke klik ba khia ke ni ke por naman yo i ba ka ni ka jing pang kampot kut kanang priang susu kanang effect bon ki pai ba te kum gi rong ba gi de mun so tho ya kata ba gi de ba ji ki rule ki ni ki protocols ba ka government kala bo bentaban ya daya de ba ya ki wairu kumjo namar ngila poi ka benta ba wat ka health department ru ka sa shem ga jinga ka ba khrau manda ban sumar ya kini ki ba baro ki ba dan ka jinga dei bar kini ka jingle chete sipo Khanapara na thare ka sarkar kala le ka bati ban le kumbang yo il ba ki kot khubor ke de nga kermen ba ka jing kit khya jong ka sarkar kan wan rai ka long ni ka jingya bin bet ba ha ke nang ba kini ki ba Leit hang tu kinumyo ban mi klem ka yuken kin habdan ka quarantine ke minimum arfu pras ngi ki quarantine ada kimla ban le quarantine hieng ki hable ka institutional quarantine la ne ga paid quarantine ni hable hi namar ngi ha per khari ba bon balang pe tam kini bo duk bo implement pin lockdown kini ba amne tila dagi badi kini ki primary context quarantine ki dikan kam sting hak be day bakkan ga jing pentho bria ki khana ham saya mo phi i hi menen komus secretary jong ka sinjuk kinong tin charge nong thamai pilun ngila ai ka clarification da ka phareng ba kum juru da ka khasi namar ngi song thu ba ka don ka khana ham saya chani chatai ba UMLE jong iru lalet Syakani ka jing Ïathoh kenti kuriam nga ko mu secretary jong ka sinjok hi te ngala da phone personally sa MLE jong iban kali te ka bajuba hi philayo I ka to ka clarification te nga kerpat I ginong song snong kham tam jong ka dorbar snong jong ka snong no thamai pelun pas ngau ban lai pin sapriang kani ka kham khana ham saya nomor kawan ra ya ka e ka bumi tanat shu hasnong hatha